Kajing pensai nagaliang Bah Ardent Miller Basaiamoit. O Presiden jong parti WBP. Kabayade akan tarik mentau bnai akos arjar bynriew. Penlong jika jing jait pajba kabajajai sekretariat. Kidon sibun kimat kabayade bagan ika benta. Terus ngap ya kajing pensai nagaliang Bah Ardent Miller Basaiamoit. Sangi kibadon jingkit khlieh jala jong kajat bynriew Khasi jongi. Khubor fi baro lingba kani ka video nga kwa ban pensai shikinong shong jong ka jila hagwedi bat karai jong ka voice of the people party ban pelong ya ka jing ya pat ba ka jai shamin secretariat hakan rutrik unailar arajar arpunrio kidon shibon kimat bat ki jing ki ba ka jila ka kendo kebalon ra ya ka jing bat ke jing jinjar ka kraw ye ke babon ke nong shong kani ke jing pat ba ke pan pau ye ke jing pitar ke jing ki pat ba ye ke jing bam hon ke jing ki pat ba ye ke jing persha ke pat ba ye ke kom trekam jong ka sarkar MD ka belong persha ya ki try muluk ki try jaka persha ye ke beduk ki ba kado ki ba rit ki ba ria kaba pen kharoi ki kam bamsam karukom trekam kaba pharia yaki shnong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jait bynriew ka jing penjot ya ka mariang ha ka kateng jongori ka par bat ki don chibon ba ki jing ba ki mat ndre ka por kam sha bangan batai lut yaki ha ka ni ka por kumta ni kintu yaki pai ba nong shong ki badon ya ka jingkit khlieh nakamta kala shai kala shisin kaloi jagari ba ka jait bynriew bakini shim bentala batni kom ka party hakani ka jingya pai pa kabanon ka khubor ka shai bat ka bakhlai shaka sarkar bangin ong katu kala piang ka sarkar ka di bansai mator yakini kul kom trekam kibalong persha ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong try melo o try jaka ni don kam ban ying tli ka wei kum ka jait bynriew ban pan pau ya ka ni ka jing slow ko jong kuble shibon